U MDC jong ka Laban Mawprem u Bah Ricky Shullai u la ïakynduh bad u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren halor ka jingshim biang ki jaka ba la bat da ki shipai ha ka nongbah. Da ka jingïoh mynsiem na ka jingaiti jong ki shipai India dang shen ïa ki jaka shipai ha Aizawl sha ka sorkar Mizoram, u la kyntu ban pynlong kum kane ka jingpyrshang na ka bynta ka jylla Meghalaya. U Bah Shullai u la kdew kyrpang ka madan garrison ha Laban, kaba u ngeit ba lah ban pynkylla kum ka jaka ïalehkai kaba kongsan bha na ka bynta ki samla trai shnong. Balei ka long kata ka jinglong mo, jingmih jong nga na bynta kane ka madan cricket kaba ki khot ïa ha ïa ka garrison ground hapoh Laban. Kane ka madan ka la serve ïa ki Laban Sports Club haduh ki por ba nang hyndai. Wat nga ruh khyndiat sait nga nang kynmaw ba nga nang ïoh ban ïaleit mareh step ban lehkai football. Bad ka dei ruh ka madan kaba don history haduh katta katta kaba lehse mo da ngi ïoh biang ïa ka lah ban pyndonkam kum kata ka jaka ka heritage kaba ngin ïoh pynsngew sha kine ki pateng ban wan.